U Blei pi baro nga pediang subhai pi we haka keteng jong try pun nok pim jungi U Khrist. Hani kapor nga kwa penyasam bat pi ya kubor shaphang kiso jong U Mynsiem. Para bakran shaphang kiso jong U Mynsiem khoi ngai bun na peng jongi ikan mau yi dikhot ha galatial nong kaba san dikhot ba ar po ar kaba ong kumne. Hynrei so jong U Mynsiem ulong ka jingien ka jingkren ka jingsong ka jingsha slam ka jingle sabun ka jingbaha ka jingaine ka jingno ka bor halade kiei kine kum ka jingien ka jingkren ka jingsup ka jingsha slam mat kum ta ter ki kedau ya kiei angai ba phila ban munjur ya kiei ka bangangan ong bakini baro ki kedau ya ka jinglong ka jong Mynsiem khoi bat habakran shaphang kiso kamun ngikren shaphang ka jinglong Utrai U Khrist ru habakran shaphang ka jinglong jong ki farasi wong kum ne nabakum ta nakiso jong ki pinitho iki kavamut ru nakata ka jinglong bat nakikam ki jong ki ngila ban itho iki mat kum ta shwa bangen yang ngam kham jeli shu halor ka ne ka benta akwa banya were phi ban pen kan mau phi shaphang ka we ka farsi ka U Khrist ukran ba ukdo shaphang ka jinglong jong ki khun Israel ba kimshim na sei ya kita kiso ki U Blei ula khmit lenti naki ya kita ki jinglong ki babha bakin dan ka jingim jong ki baru ong kum ni hauluka sono makhat lai de khot ka ban riu hadu makhandai ong kum ne ula kren ya kani ka farsi we U Blei ula dan uding dombor ya u ba ula thung ha ka briso jong u bat ula wan wat so ha u te shem ai te ula ong ya kinong sumar briso ha khmi kini lais nam nga wan wat so ha u ni uding dombor te ngam shem satya to khat no yu balai ba un penleno eru ya ka khando udaya thu te ula ong ha u kutrai to ya u sahakane kasnamru tat andangan ti saudong ya u bat bangan ais boru lada un sei so ti bha handai lem kumta men sakhet no ya u nakani ka farsi ka ika bangila masung thu kalong ba u jisu ukran shaphang ka jinglong jong ki Israel ha ka to ka por aba kimshim ladan ye kita ki jinglong ki bha wat hadin lais nam bu jisu la sedang ya ka ministry ru ulayalap handai ki klem shim langet ya u bat kumta kilong kita ki bam klem shimala ban pynmih ya kita ki so ki bha bat kumno ngalan pen scam ba kane ka farsi bu jisu ukran hane ka kado bit tek ya ki khun Israel ha ka to ka por ya kane ngila ban shem na Isaya kalong ka basan ka khot ka basau ka U Blei wong kum leng ba jong Isaya wong la ban le sa ayupat ya ka briso jonga ka bangam shem na le haka balai habanga khmilenti bakan sei da ki so wan te kala sei da ki so wan klau ka ikata kan ka U Blei la le haka ying Israel kan ka ula le lut ya ke bar khot ka ba ulala ban le bakata kalam U Blei la pha ya la jong khun da ki klem shem la ngai ha u but ke kita kiso wan gi U Blei khmilenti but ke kita kiso wan klau pada ka baki khun Israel ki pen pau ha ka jinglong jong ki ya kan ngin syam na ka jo hi kalanong jong Isaya ka khot ka banyo ka ong namar ka briso utrai ki pat kalong ka ying Israel bat kirang ba juda u jingthung basngo bha jong u de ula khamit lenti ya ka jing bishar hynrei ha khami ka jing ban ben ya ka hokru hynrei ha khami ka jing ang tenakane ngila ban song tho baka briso ka Bu Khrist ukran ha ka to ka farsi ka dei tek ya ka ying Israel bat kita ki so wan ki U Blei khmit lenti kalong ka jing bishar bat ka hok hynrei penban la shem penban ya kita ki so wan klau ki balong ka jing ban ben bat ka jing ang hoi ja ka to ka por ka ni ka yang farsi ya ki khun Israel hynrei menta pat ka ni kam yang shu tang ta ki khun Israel ka yang lang na menta jong barok ki kristan ki baong bakilong ki kristan ki bangen U Khrist hynrei hato hangi pat ngidon ne em ya ki ni ki so ki U Blei khmit lenti ne ki don kita ki so wan klau ne ki U Blei song tanat satya sakawai pat ka benta ha ka U Khrist upen i ula pat ula penyesriem ya ka ying Israel bat uding dumbur ubam shim dan so ha u bat ya kani ngila ban shem ha Matius kanong ba arwe ka dekhot bakhat pra ha dekhot khandai ka bong kum ne te ha ba uwan pan shashnong minstep te ula sngo thangan ha ba ula yo I te ya uwe uding dumbur harol lenti ula let ya u te shim shem ai ru em ha u hynrei tang ki slahi ula ong te ya u uso un long shu ha me lanu ru te kumni ru ula yap ter khongno uta uding dumbur ke kane ka Bu Jisu la le
balai ulah tim yu niu ding dombor ke jing hikai ke bangila ban yo nang ne de singila ban ong bal banganget bapi laban menjur ya ke bangangan ong bakayeng Israel le se kalong komuni wi ding so dombor ubana jingai pindapet le se kalong ke baitanat ba mu kombalong niu ding so dombor uba pindapet na jingai pin i kisla ke bijan ngambat pindale hajan pat pin i ba umdon so iru tukum taru kayeng Israel kalong komuni ding so dombor kadang kowe kapor ka bagi senran ke jong Jesus Christ ki ong yu ku trai hapet ke ni ke temple kan du kalong jing itanat ke ba la decorate da ki ksiar da ki mauran nai hende Jesu ong ba kan sapoi kapor ka ba nam e no yu weu mau halor weru ka ba kren ni ke jing penjat ya ke Jerusalem ha usnam nyopau edi kata hadin U Khrist tukum ta kalong ke ba sngau sir khai sngau ma balada kajing kajongi ki kristan ro kalong tam kong ding so dombor uba na syabar ngin i kong baki bitanat ma hynrei hapo ka jinglong jong ipan utau so jong jinglong ki babha jong U Blei pat kimpau ngi bapalai kini ki khun Israel kim shama sei ki so kita ki babha ka daw baro kalong baki kantat yu Jesus Christ bau Jesus hiu ong kom ne hau yo anya senong bakat san de khot ka basan manga long uding so wan mapi pat kitanat uta uba yaine anga bat manga hau uta usai so shibun na bakhle manga phimla le ruem nakani ngi sung tho shai ba bat bangi tipru baki jiu ki kantai yo Jesus Christ ubalong tau ding so wan basisha tekum ta khlam talong kita ki tanat ki yaine hau tau ding so wan basisha kita ki so ru jong tau ding so wan kita ki so wan ki bo blei khmit inti kinom mi satya ka jing ka jongi bat sakawi nga kwa pen kan mau ne ba uso hi u phalang lani u reflect ya ka jinglong ka jong udieng shushu u jisu la ong to yaine hanga bat manga hapi kumba katanat kamla ban sei so nalade hi lemda ka yaine hau dieng so wan kumta ma phiru lemda phi yaine hanga janaka ni ngisung tho ba bangin la ban sei kita ki so jong Mynsiem ka jing jongi ngidei banyaine hau Jesus Christ na mangi ngilong tangkum katanat bakatanat hi adangi otno no ding balarangi bu hieng balarangi khmi tenti bakan sei so ya katangi no mi ilanu lanuru namar katanat hi bakan sei so ka hab banyaine bar udeng ba bau ni udeng ba ude Jesus Christ bar kiso habaki mi ha katanat kimdei kiso jong katanat hynrei kidei kiso jong udeng ba bar kumta haba ong kiso kimi na katanat ka bamutru ba kajinglong ka jong Jesus Christ kan pau ha kajing kajongi bar uji suru ong kumne hi uong ha mathayo sanong banyo dekat bakat pra uong udeng babha umla ban sei kiso baman lemne udeng baman umla ban sei kiso babha tikumta mangiru ra ngim yaine au Jesus Christ dalai leiru kita kiso babha kinom mi ha kajing jongi hynrei dei tang ada yaine au tau deng babha kan ba kiso babha ro ken mi sakawe pat kabenta shaphang kiso jong Mynsiem uni uju unong tho wapsul pol ubatho ikiso jong Mynsiem hagalatel nong basan dekat war ula tho biang shaphang kiso jong Mynsiem ha Ephesus nong basan dekat bakandai tang bahakane kabenta pat karukom tho ju kasu phen no karukom tho khyndiat bat kata kalong wong kumne namar uso jong ka jingshai ulong ha ka jingle bha bat ka hok bat ka jingshisha baro lesi pilaban kli kumno nga ong ba nga pinsrim ya kane ka jingtho jong apsal pol ba kita ki so jong Mynsiem ba hang ni ka ong uso jong ka jingshai de fin de pulien na ka bible phareng na kata na ka KJV pinshem ba pol utho kumne ha ka translation jong ka phareng ka ong kumne for the fruit of the spirit is in all goodness and righteousness and truth tukum tangi sung tho balada kadan makana ka jing pher ka jingpin kalai ka ktin ru hynrei ka jingmut hi ka dang dei ka jo hi bagi nyepet yakini ki jinglong kiso jong Mynsiem phot iwe piwe kata kalong ka jingle bha ka jingshisha bat ka hong bat shwa mali sata nga kwa ban shuong khenden ba kini kim ya phere ru na ka tu ka jingtho ha galatial nong ka basan ande ka dei tang ka rukom tho ka ba shu compare khyndiat ka ba le singla ban ong bu pol hang neu la sim kulum yaki eki bu tho ha galatial nong ka basan de khot pa ar kata ka jong ka jinglong jong Mynsiem phot hakini ki we ki lai tli ki benta ki jingle bha ka hok
bat ke jingshai bat ya kan di hukum tho ke ju ka Bible ngi ju khot ru ya ka parallelism ka bomun maka wei ke benta ka batai ka banya ya ka wei pat dan ki batai ha ka wei pat ka hukum re ka di ka ju hi ka jimut jongka kam dan kanu ke jing pher ya kan ni ru phila ban shem haning kong korin long ban rio du khat khanda du shpho Ephesus long basan du khat basau du basan ru ka bo pol u tho ya ka ju ka jingmut hendre ha ka wei pat ka hukum tho jo ti ya kan ni nganum batai hendre phila ban le hi namar kam dan jing de bat shaphang ki so jong Mynsiem hendre ka de shaphang ka jinglong jong ki brio ki ba kumno kita ki ba myo ban rong ha ki hima ka jong U Blei te kum bangila pule ha Ephesus long basan du khat ka ba khandai bangi sham ba kita ki so jong Mynsiem ki long ka jingle bha ka hok bat ka jingshai bat mentang nya pet ya ka wei na ki lai tli ki so jong Mynsiem bat shwa bangin let shaka baning kong kata kalong ka jingle bha aku awan pen kan mau ya pi kenden baning kong habo kupatemen jongi u Adam ula le pop kumta bar khadru ki bala khana u kilalong ki bapop amdan kam yengi bangin le kanu kam ka basni bangin long ki nong pop hynrei nakadaw ba la khai ngi na u kumta mangiru ngi along ki bapop u Adam ka per eden ula jit ba penya khlat noi le di no U Blei bar ka Bible ka ong ha isayan long ba sam pa kondai de khot ka bar ba ka pop ka jongi ka penya khlat noi yangi no U Blei kumta ka pop kalong kata ka state ka lene ka condition hakaba U Breu ulai khlat no U Blei kumta bar khadru ki bala khanu Adam ki la khai ki hakata ka ju ka state lene ka condition ka ba la penya khlat no U Blei wat ki khlung ru adu bala khai ki shani ka pasai ki long kilta la khai ki hakata ka hukum hakata ka state lene ka condition ka ba ya kiru la penya khlat no U Blei hoi wala laki kim long responsible kim don jingit khle ya kata ka pop ka baran hapo jongki hynrei kiru kim la ban lat na kata badai na ta kadang ngi I haki khlung ru ki ba arsnam laisnam ka karta wat ka sausnam ru ngi I ba bun sen hi ki ju don ka tu ka jinglong ka ban sho brio ka ban khlong ki wi ki brio ka ban bishni na ki tu ki jinglong ki mi bar khoi ka dai bar khoi na ka daw ba ki la yo patangi ka ni ka pop ka ba naduk per eden ka ba wan no Adam u patem menjungi shushu ka Bible ru ka ong ne puli ha ka sam ka ba ong ni David hi ong ba ya uru la pun yu ha ka pop wat ban pen scam ya ka ni ngin shem he ka jing tho jung apostle Paul ha Rom kalong ka basan de ka ba khat ar ka ba ong kum ni na ba kum ta ken kat kum ba da weu breu ka pop kala besut sha ka perthai bat da kata ka pop ka jingyap bat kum ta kata ka jingyap kalawan ha bagi bendeu baro par namar ba baro kila lepop tena kan ngi sung tho badai na ka daw jong weu breu ba ka pop kalawan besut aka perthai bat kum ta kata ka jingyap ru da kata ka pop te kum ta baro khoi ngi la lepop bat ngalaban ong ru kum ni ba haba u Adam u lepop baro ka wei ka jaj bendeu ka lepop ani ngalaban ong ha ktin pareng when Adam sinned humanity sinned ngiru baro khoi ngi lepop how Adam dimenta ngi nyepet nginya penyen jor la nginya pet yu breu la udon em kita kiso jong Mynsiem ho baning kong engin pet phang ta ka jingle bha rom kal nong ka balai de ka bakhat ar ka ong kum ne baro kilaya sakmano kilaya kela bamen toilang no amdan ubale babha amdan wat uweru tikum ta ngi I hang ne ba ubri wi hadien bu la le pop la sho bu un le ya kanu la ne ya ke ka babha nala di hi bat kumju wapsal pol wong shushu harum nang bah nyo dekat bakat pra dekat khandai wong kum ni namar ngatip bahanga kata hakado jonga kam shong sa ai ka babha namar ya ka ban mon ka don hanga hynrei ya ka ban le ya kata ka babha kam don namar ya kata ka babha ya ka bangamon ngam le hynrei pleng ya kata ka basniu ya ka bangamon ya kata ken ngale tikum tangi sung tho bhana kane ba ha ubriu hi amdan shu kata ke ka babha ka basa ha u tukum ta umnang shu ban le kata babha hynrei ban unang ban le tang kata ka basni wala da utip ru ba kata ka babha ban le kata babha hynrei ka bakhat do hi umla ban le ka hynrei ule ban ya ka basni pat upol ukran hang ni ya ka jing im jung u ka ba min shwa bu un kala ka ba mod shwa bu ni shem yu Jesus Khrist
Bat men kang nyelip pat sa kawai ke benta kaba nyepet ba ubri udan em kata kahok. Bat ya kan ingin syam harum kalnong kabalai dekat ke basipau kaba ong kumne. Kumbala tho amdan ubahok em amdan uweru. Tekum tangi song tho ba kita kiso jong Mynsiem lani kata kahok. Kamdan syu hangi kibri namar barok khoi ina lepop rum long balai dekat ke bar kulai ro ong kumne. Namar barok kila lepop bar kila do len ai ke buram ke jong U Blei. Tukum ta haba barok kibri kila lepop kim nang syu ban le ya kahok. Ngila ju sngo ba bon kibri ke juong kamai la kahok. Le ya kahok. Ho kin kata ki kilong ki badan kam ha bangin le. Hynrei ngidi masung tho. Ba ba ka Bible ka ong ba amdan syu Uei U bahok lu. Kata kamut ngimla syu ban le ya kahok. Ban ya kata kahok ka bangi idang perkhat bangila ban le. Kata kan long penban kum kahok jong ki Farisi. Uji sukra sukran kumne. Habai de perke jinglong jong ki Farisi ha Matius nang basan dekat ke bar pho ong kumne. Na bang ong hapi balada kahok jong pi kam dalong ka bakham palat sikat de ya ka jong ki nong thop. Bar ki Farisi pin yo rung satya hakahima ki beneng. Kei kata kahok ka jong ki Farisi ka ba uji sukra su ong. Balada kahok jong pi kam palat banyak ta kahok jong ki pinum yo satya bandung ha beneng. Te kei kata kahok ka jong ki Farisi pat ya kani ngathai ngangai ba ngin kham song thu ba dadangi yo hi ya ka jubab na u Farisi. Bat ngitip kawai ba Apostle Paul ulong Uei na ki Farisi uba trim ha uba syedram haru shaphang ka hukum. Bat utho shaphang ladiru ya ka jingem jong ka pynshai ha Filipi kalnong ka balai dekat ka basau hadu ka bandreu ha bai dei bat ka hok wong kumne. Langa hi ngala ban yo daw ban syania wat ha ka do. Ada unu Uei pat umut ban syania ha ka do. Manga uba kamtam bala ot share yanga ha ka baprasngi na ka kenja Israel na ka jat Benjamin u Hebrew na ki Hebrew shaphang ka hukum u Farsi shaphang ka jingshai uba be ben ya ka balang shaphang ka hok ka bana ka hukum uba klem jingram. Tekum tangi song tho nang ni bau Apostle Paul uang wala dadon manu na ki Jew ki ba sngo ba kilong ki ba hok mauru ula ban long ta ba hok. Tekum ta na kani ka jing tho jong Apostle Paul ngila ban song tho bau Apostle Paul umu ban ong ba ka hok hi kamwan keng tang na ka daw ba kilong ki jat bentri Israel bala khai ki ya ki Israel ni bala od share dan bi sumar ta ki hukum barok han ka hok kamwan dokum ta keng wala hi ulong ha pathau yu ha ka hukum ulong uba la lut na dong sedong uba shit ram pha ande song tho ba ka hok hi kamwan na ki kam ki jong ngi na ka bangile to kom ju ru yangi ki Kristan menta kane ka apply lang yangi ru bala dang isu perkhat tan ka daw bala khai ngi ki Kristan lani bangi smart ban le jeseng lani ban le ki Bible study lani ya ki prayer meeting ki balong ki berangkam ne dang ki perkhat ba kita ki bar khoi ki jingle jongi ki long ki ban pelong yangi ki bahok kata kalong ki bakla namar ka hok hi kamwan na ka daw bata ki kam ki bangi ngile ba kata ka hok ka jong ki Farisi ki Paul ukuran lani ba Jesus Khrist ukuran hi kalong kani ka ba ka wai ka nuksa ka bangla ban ai na ka Bible kalong ba finsyam ha Lukas long bakhat pra ka khot ba khandai dok bakhat saw ba phila ban pule hi kani bat kani ka jing thu khana ne kalong ba Jesus ukuran shaphang armut ki bre ki bali duai ha ka temple. Bat ba Uei na preng jong ki ulong Farisi bat Uei pat ulong nongkren khajna bat uni Farisi habo duai ting e bha duai e bha bla ong a Blei nga ai ngu ye me nga ngam chim malong kum tai unong pop ngala duai ngala sha jingit asin siteo bat ngala ai lut kita ki wei ken na ka basipho bat kum ta ter hynrei uta Uei pat nongkren khajna ulayang hakendong bat umnut syu tang ban khamit el jong khamat sebeneng ru bat ula tiet ya la ka sadam bat ula ong atrai a Blei to map yanga amang along unong pop bau Jisu ong hang ne badai uni kan utau bala pla ki pop ubala kala pamut kan ka donot baro bala pendret la dia khamat jong Blei kan ba dei mu kan ubala yo kata ka jingsuk na U Blei bat kum tau Jisu ye upen i hang ne ba ki Farisi ki mut bat ki khan po i ki weru namar ki la de ki sumar ya ka hukum bat kisngo bahaba kila le ko hukum kata kamut kila long ki bakham hok lani ki bakham bha ban ki weru hande kum ya kani ka hok ka bana ka hukum lani ka hok ka bana ki kam
kane u Yesus Khrist u penrambha bat phila ban syam ya kane hamatya sanong ba arpulai dekhot ka ba arpulai ka bu Yesus Khren kumne shaphang jongki uang kumne kodet ya phi kinong tho bat ki farsi ki ba arsap na ba phi ai ya ka ba shipho na ka pudina bat na ka dil bat na ka cumin bat phi eno te ya kita ki ba kham khia ki jong ka hukum ya ka hok bat ya ka jing isne bat ya ka jingan kala dei kan ya phi ban le ya kine bat ban eno ya kita ki wei ti hang ni sham ni ibu Yesus Khrist uang ba kita ki jingle jong ki bar khot kim mentoi ru em da phi eno ya kita ki ba kham kong san ha ka hukum bat kata kalong ya ka hok ba ka jing isne ba ka jinget kan uang le sho ya kita kan nang ta se kita ki wei pat kom ki jing ai ya ka ba shipho ya ki pudina ya ki cumin ru phi dei ban le henrei phem dei ban klat no kita ki ba kham donkam ba kata kalong ka hok ka jing isne bat ka jinget Shushuru Yesus Khrist Ukran shaphang ka jinglong jong ki farsi kata ka hok ka jong ki ka basabar uang kumni hamathias nang ba arpulai dekhot ba arpunyo kodet ya phi kinong tho bat ki farsi ki ba arsap na ba philong kum ki jingtap ba lapenle ki ba imat ibha shisha na shabar ndai shapo ki ba dap da ki ieng jong ki ba yap bat da ka jing bat da ka jaklia baro kum ta phiru na shabar phipen pau kum ki ba hok ha ki breu ndai shapo philadap da ka ba arsap bat da Kepas niu. Kum tangi i bala dangi ngi breu ngi le ki kam tang da ki kam ki ban ngin perkhat bangin long ki bahok ndai ngi di ban song tho bangin long tik kum ki farsi bakata ka jing itanat jungi kan long tang sabar rei hapo ka jing long jungi kan long ka bajakria ka bapop ngi di ban kan mauru bahadian bu adam bar ka em kila le pop kila le ayu kisong tho bakila ling khot ka bible ka tho ni bakila so de kisla ban tap ya kata ka jingling khot ke jongki hynrei kata ka hakmat jong Ublei kampat shimla biang ru em Ublei hi ula ai ki dak dak sni ban kup ya kata ka jingling khot jongki kai ka jing kai ka bangi layo ke bangi yo nang ta kata ka pen i bau adam bar ka em lan ngi ki breu hi ya ka ke bang ka pop ka bangi la le nginum la hi ban tap dalade dak kam ke jongi namar adam bar ka em ru habakila so ya kitu kisla ban kup ya ka jingling khot jongki kila le dak kiti ka bayang persi ya ki kam ki jongki hi bakin kup ya kata ka pop ban tap no nginum la dalele ru em hane dei tang dak ka jan kup ka bu Ublei un ai kan hangi ka bala ban tap no kata ka pop ka jongi wi saya ru ong kum ni long ka ban rip sau dekat ka ban riu uang nabai ni baro ngila kela long kum ubang khoi bat ki hok jongi baro ki long kum ka jan ba betingin ngiyap stai no baro kum ka sla te ka jingbom hok jongi kum kal air kala rong no yangi te kum tau isaya ru ubla tho ya kane da ka jingalam ka jong Mynsiem ju Blei usong tho ba kita ki hok ki jongi ka bayang pasi ki kam ki jongi baro ki long kum ki jan ba betingin kim long ki ba bet satya ki bala satya ban kup no ya kata ka jingling khot ka jongi bat kani ha bang kren shaphang ka hukum ka ba kamla ban ai ka hok kamut pat bang la kan tat no ya ka hukum ngi de ba song tho shai kani ba ka bible ka kren shai ba harum long ba nyau da khat ar upol ong kum ni kum ta te kata ka hukum ka long ka ba khot hi kan bat kata ka adong ru ka ba khot bat ka ba hok bat ka ba bha de bat ha ka jing shisha ka hukum kalong ka barang kam bhawat haduk kini ki pot ka mentaru nambar klam ka hukum nginum la ba song tho ka ai ka pop nambar ka bible hidu ka ong badai tang ba jong ka hukum kan bangi tip ya ka ai ka pop upol ru ong harum uang ba lada amdai ka hukum ka ba ong yu wat num klim unum tip ba ka ba klim kalong ba pop lada ka hukum kam ong shimla ong yu wat num tu uang ba unum tip ba bantu kalong ka pop kum ta harum kal long ka balai dekat bar phok ong ne namar da ka hukum long ka jing tip ya ka pop bat shushu haning kong timothy long ning kong dekat bapra ka ong kum ni hynrei ngi tip kan ba ka hukum ka long ka bapha lada ubreu upanan kam hok ya ka kum kan ku sang ala ban ai ba ka bible ka ong ka hukum ka basau ka ong menum kran thala ya ka kerteng ka jong Ublei te kata haduk mentaru ka long ka basisha babun ki breu ngi ong ldem ngi ki kristan hending iklim shimla long shisha ki kristan kata ka long ka wei ka jingpen khenya kata ka hukum ka bangi ong bangi long kinong bur ki jong Yesus Khrist hending ngim shimla dei ba ka hukum ka basan pan ka ba ong men buram milau yala
ialah keme ba ialah kupa kata ru kalong ko hukum ka bakongsan haduk kini gesengi matawu pol udang tho ikane hake sithi jong uju kinong apesas kalong ko bandreu kada khot meningkong ba ar balai kum ta tar pule penlap ba udang tho ikane te kum ta langi penong kam ka hok ya ka hukum kalong ka barang kamat ka ba badu pol wong susyuru baka hok hi kamwan na ko hukum wat la kalong ka badan kam ka ba yathu ingi bangilong kinong pop bangin song thu ngini bat kala bamut bat bangin phai U Blei hynrei ka hok hi kanum wan na ko hukum lanu ru galatian nang balai dekat bar huai wong kum ni hato kata ka hukum te ka persya ya kita ki jingkular U Blei om kum ta namar lada la ai ka hukum ka bala ban penim de sisa ka hok ka dalong na ka hukum kan Tekum ta ka hukum hiru kamlong persya ya ka jingkular U Blei hynrei ka sulong baka hukum hi kamla panwanra ya ka hok ka jing jungi Blei haba ong ka hukum kamut etang ka hukum ka patho ka bible hynrei ka de kanu kanu ka kam ka bangi kum ki brem ki perkhat ban le ban long ki bahok kata kan kalong ka hukum sakawai pat ngin po sakawai ka benta jong ki so jong Mynsiem kata kalong ka jing shisha Tingnya pet U Blei halau dan em U Blei ya ka jing shisha ho rum kalong ka balai de khat ka basau wapsal pol ong kum ni om kum ta kan hynrei to ai ba nyau ya U Blei u bashisha la U Blei baro u balam ler kum bala tho ba an la pen scam ya me hakikaten jong me pat ba men la thiau ha ba an bishar me tu pol ni ukran da ka jing ya lam jong Mynsiem U Blei wong bala U Blei baro u balam ler kum ta la ba U Blei la lam ler unum la shu ban keren ya ka jing shisha la ni don shu ha u ya kata ka jing shisha balai kalong kum ta namar ba haba u adam ulah ko ngu ya setan ngitip ru ba setan ulang kupa jong jinglam ler kum u Jesus Khrist ulah keren ha u Yohanes long ba pra dekat pasau pusau ba setan ha ukran ya ke berkhoi ukran ya kelam ler ban ma u hi ulang kupa jong jinglam ler tu kum ta habu adam ulah pendem le dia kamat jong setan ulah pediang hi ke jingmut jong berkhat jong setan u adam ru ulah long u balam ler bat baro kum ta ke balakhan u adam ru kim dan syu ka jing shisha u bat baro ke long ke balam ler te kum ta kan ketika so jong Mynsiem jong U Blei ki so jong Mynsiem ko kata ka jing le ba bha ka hok ka jing shisha kini kim dan syu ha U Blei ma U Blei ulah long ba pop tynrai hanu pat ngisem ya kini ki jinglong pada mangkeli kata ngakeli ha U Blei pat ubadan pat ikini ki jinglong ya kani ngin syam hakikam ki apostol kanong bashpau dekat balai pupra ka ba ong kum ne Petros habu yalap shaphang U Jesus Khrist hayeng jong Cornelius yalap shaphang U Jesus ong kum ne shaphang U Jesus ubana Nazaret kumno ba U Blei ula pensle ya u da Mynsiem bakhoj pada kabor ubalayat keleng udah le babha bat udah penkhia ya kita barok ki bala shitom dau setan na ba U Blei ulong ringkat badu tihang ni ngi ikan badai tang U Jesus kan wala U Jesus lalong U Blei hende U Jesus marwe udah tang u kan bala laban le ya kata ka babha namar U Blei udah ringkat badu sakawai pan kahok kai kata kahok bat hanu ngi syam ya kene kahok ningkong kahok kalong ka kata ko balak kren mene bakam de ke bangila ban le ka kam hynrei ke ba kum ba U Blei ulong u bapop kum taru kahok kawan hakata ka juk kom kum bangi adap puli mene ba U Blei ulong bapop na kadabu adam ula le pop kum ta kahok ru kawan ladadon menu we unu U Blei u balak ban le kahok te kum ta ban song tho ka kahong ni ha ban song tho sha ka ka pop bat kum bala batai mene namar bau adam ula le pop bat ka pop ka dijing penya khlat ile de no Blei habau adam ula le ka ne baro khot kita ki bala khana uru kila long ki bapop te kum taru ka hok hangi menta kawan tang ling bajong Jesus Khrist namar U Jesus Khrist ula wan long Blei bat de tang ma u kan bala le ya ka hok kan bat kum ta de tang ada kita ki bala khana u namar kum mangitip ka Bible ka yatho ingi bau Jesus Khrist ulong tau adam u bakhadu bat de tang nau niu adam u bakhadu kan bat kita ki bala kha pat nau niu adam u bakhadu ba nginlong kita ki bahok namar ma u ulong utau bahok tukum taru kita bar khoi ki bala khana u kiru kinlong ki bahok rum nong basan dekat makat pra hada khat khandai ko ong kum ne kum ta kat kum ba
da ka wei ka jing rengkang kata ka jingkut bishar kalau wan hab haki benriu baro ya ka ban penrem kum taru da ka wei ka jing le hok kata ka jing ai kala ja haki benriu baro sha ka jing pen kesan bar ka jing ya baro namarkat kumba da kata ka jing bam ko ngu jong uta Uei U Blei la penlong ki bapop ya kita ki babon kum taru da kata ka jing ko ngu ka jong uta Uei pat an penlong ki bahok ya kita ki babon kinang ningi sungthu bakata ka hok ka detang da kata ka jing ai kam de ke ka bangila ban thet lan kam de ke ka bangila ban le mungkin yo kata ka hok hynrei ka de kata ka jing ai kepada ka jing le hok ka jong Jesus Christ ka hok ka jong Jesus Christ ya kata ka hok ka jong Jesus Christ ai pat hangi na ta ka daw ngin salong kita ki bahok bada ka tu ka lan ga ba khado phi pa an pen long ki bahok ya kita ki babon na kata ka daw na ka jing le hok jong ni Uei bat ka ni ka jing ai kumbangi harum nang basan ta khat ka bakhat nyo ngi ba ka de kata ka hok ka jong U Blei ka bola ai hangi ka ong kum ne namalada da kata ka jing rengkang ka jong uta Uei kata ka jing yap kala sensyar da uta Uei da kham tam shibun ken kita ki papadiang ya ka jing hynrei ka jong kata ka jing ai jong ka hok kin yo sensyar ha ka jing da uta Uei u bau Jesus Christ ken tikum ta ha ka Bible pareng hi ka tho ka ong ba the gift of righteousness ha ka Bible kasi ka tho ka jing ai ka jong ka hok ka bumut ka de ka jing ai Bu Blei ushu ai hangi ya kata ka hok kam de ke ka bangila ban thiet ani ban le bangin yo ka hynrei ka de ka hok ka bangin yo tang ning ba u Jesus Christ shushuru ni sham ha ka Bible hi barok ka wei ba kum U Blei de tang u Jesus Christ hi u balong u bahok u yones u tho ha ka shi jong u ningkong yones nang ba a de khat ba ningkong ka ong u ong kum ne ko ki khon hap jonga nga tho ya kini ki ru hapi ba pen am le pop de la da unu ru u le pop ni don ken u riu sat bad u kupa u Jesus Christ u ba hok te kom tangi hang ne ba u yo ones ru u kam u ba u Jesus Christ u long tang ma u hi ken u ta u ba hok ken rom long ka balai de khat ba ar ko we ru kai tho kum ne kum no ngi yo e ken ka ya ka hok ka jong Blei kum no pat ngin long kita ki ba hok rom long ba lai de khat ba ar ko we kai tho ngi kong hynrei menta la pen pau shina ya ka hok U Blei khlem ka hukum bala phla shai no ya ka da kata ka hukum ba da ki nong ya tho lupa apa upol ong ne hynrei menta la pen pau shina ya ka hok U Blei khlem ka hukum kamut yu ka ne kamut ba ka hok ka jong U Blei kawan na shabar jong ka hukum na ka hukum ba ka hukum kam la ban ai ya ka hok hynrei ka hukum ka phla shai no pat ya kata ka hok ka jong U Blei ka hukum bar ki nong thul pa ki phla shai ka hok ka jong U Blei ha ka ba kum no kata ka hok ka jong U Blei ka de khot ka ba ar ko ong kum ne kata ka long ka hok U Blei ka ba da ka jing het how Jesus Christ ya kita baro bat ha kita baro kat ki banget namar dan shu ka jing per tu kum tangi sung thu ba kata ka hok ka jong U Blei ka hok ka jong Jesus Christ ngin yo ya ka de tang da ka jing het jongi ha u khon jong U Blei u balong u Jesus Christ padena ta ka daw ba ki jiu ki klem shim na yo ya ka hok ka jong U Blei namar baki kila lej kila persyang ban wat da kilat kelenti jong ban seng la ne ban penlong le de ki bahok da ki kam ki jong ki rom long mish phod khot balai ka ong ne u habo pol ukran shaphang ka jinglong jong ki khon Israel u ong namar ki long ki bam tip ya ka hok U Blei bat haba ki persyang ban penne ha ka tien phareng ka ong ban establish mo bikin seng la ka jong ka hok la ka jong hi kim shim la pen ko ngo ila de ha kata ka hok U Blei ti kum taru mangi ngide ban song tho bat ngide ban long ki ba perkhat ba ba yo ngi ru ngilong kum ki farsi ki ba persyang da ki kam ki jongi ban long ki ba hok hynrei lanu ru kata ka nom la ban long nyamar ka hok ka wan hangi tang da ka jing ai ka jong Blei leng ba khon jong u Jesus Christ bat u pol ru ong kum ne ba ma u hi dan kata ka hok na la de hynrei de tang ka hok ka jong U Blei kan ka ba u Jesus Christ Philippine long ka balai khat ba khandai ka ong kum ne bat ba on sham yanga ha u bam dan ka hok ka jonga hi kata ken ka ba na ka hukum hynrei kata ka ba da ka jing het
U Khrist ka hok ka bana U Blei da ka jinghet pi ka don artli hang ni ke upol kren wang ka hok ka bana ka hukum ber ka hok ka bana ka jinghet U Jesus Khrist upol wang ukwa ban syam ya u U Blei ber ka ta ka hok ka bana U Blei hi ka bana ka jinghet U Jesus Khrist am ka ta ka hok ka bana ka hukum maka hok ka bana ka hukum kamla satya ban penlong hingi ban penkelai ke jinglong ke jongi ke bri hande ka datang ka basyabar ka ba penitanat ya ka basyabar ndai am ya ka bahapo shushu kumbala kren bagi so jong Mynsiem makhoi kawai na kiso jong Mynsiem makhoi kalong ka hok badu pol wong ban syam hanu ya ka ni uso jong ka hok Filipin lenong ka maningkong na bakhat ka bakhat wai wong kumne kibala pendap da kiso ka hok kibalong dau Jesus Khrist kanang ya ka buram bat ka jingero ya U Blei tekum ta ngi syam bagi so jong ka hok kibalong so jong Mynsiem makhoi ngin syam ya ka tang dau Jesus Khrist kamot datang ada ngidan hau Jesus Khrist bakata ka hok kan sami hapo jongi bat sakawai ni kiso jong Mynsiem khoi kelong ka jingshisha kan mau U Jesus Khrist wang hau yones nong khat saw khat ban wang U Jesus u ya tho u nga u balong kata kalenti bar ka jingshisha bar ka jing imde amdan u bawan hau kapa ndai tang danga tukum ta ngi i biang bahane bau Uei na giso jong Mynsiem balong ka jingshisha U Jesus Khrist kan ulong kata ka jingshisha pengisyam nya kata ka jingshisha tang hau Jesus Khrist Yohanes nong beningkong dakat bakat nyoru wong kumne na baya ka hukum la ai do Moses hynrei ka jing ai bat ka jingshisha kilawan da U Jesus Khrist tukum tangi syam biang hang ne ba kata ka jingshisha ane kata ka wei na kiso jong Mynsiem khoi kidan lan ki wan hau Jesus Khrist bat sakawai shaphang ka jingshisha in syam ha efasas nang bas saw dakat bar khoi u pol wong kumne lada shisha pila sngok tho yu kamu yu Jesus Khrist bat balahi kai ya pi hau kat kumba ka jingshisha kalong hau Jesus tukum tangi so tho ba ka jingshisha hi kadan tang hau Jesus Khrist ba ma U Khrist hi ma u hi ulong kata ka jingshisha te ka jingkylli minta kalong kumno ken habang ye puli nduk mene ni puli ningkong habang sedang ni puli shaphang kiso jong Mynsiem khoi hande kat bangi ni syam manta bagi ni bar khoi ki jinglong ki jong Mynsiem khoi ni syam ya ki hau Jesus Khrist te kumno manta ngin song tho ya kane kumno kete kajing kajubab kalong tang ada ngi song tho uei u U Mynsiem uei uta U Mynsiem baka jubab kadon ka Bible ada pi puli ar koren kalnong ka balai de khat bakhat nyau u apsal pol u bala tho ya ka tin ya ka ne ka sithi da ka jingalam ka jong Mynsiem U Blei uang kumni te utrai ulong U Mynsiem bat ha ka badan U Mynsiem utrai hang ta don ka jinghat lut wei ni utrai u balong U Mynsiem ka Bible ke thu ingi bangidan tang wei utrai bat u ni utrai u de utrai Jesus Khrist te u pol tho wang ba u te utrai ulong uta U Mynsiem pan nget ba pinda puli Filipin nong ka ba ar khat bakhat wei pin syam hang tu uei ni utrai bat ki bun ba ki bentah ka Bible puli ba pin lap mangidan tang wei utrai ba u ni utrai long U Jesus Khrist Filipin nong ka ba ar bakhat wei ka ong ne bat baro uthli un phla bau Jesus Khrist ulang utrai syaka buram ka jong U Blei u ba kupa bau Jesus ulang utrai te kom ta ngi sung thu apa u pol uang ba te utrai ulang U Mynsiem ngi sung thu shai bau Jesus Khrist kan ulang U Mynsiem kom bang yai iru ba baro khoi ki jinglong ki jong U Mynsiem ngi i ki dan hau Jesus pila un puli sho kam ki apostol nang ba dakat bala pun reu bat ning kong koren nang ba pra dakat ka ban reu pensyam hang tu bangi dan tang wei utrai bat uniu de Jesus Khrist kum joru ningkong koren kalong bakhat san dakat basau pesan ka ong kumne kum taru la tho yau Adam u briu u baningkong la thau ka Mynsiem ba em hynrei yau Adam u bakhat do ka Mynsiem ba pen em te kum tangi song tho dang ne bau Jesus Khrist ulong U Mynsiem u ba pen em bau Jesus Khrist hi ulong U Mynsiem hakiwei ki Bible translation sa parang ki tho bau tau last Adam is the life giving spirit tukum tangi song tho hang ne bau Jesus kan ulang U Mynsiem bat kum juru
U Petros haba ukren. Hakikam ki apostol wong komne tus u apostol Paul haba ukren. Wong komne tusumar shaphang hilade. Bat shaphang kata ka kenhon baro. Ha kaba U Mynsiem bakhon. Ula penlong yapi kinong sharai. Ban besar ya kabalang U Blei. Ya kaba ula thiet dakas nam jong u. Tehang ni ngi bawa apostol Paul wong ba U Mynsiem bakhon ula thiet. Yangi dakas nam ka jong u. Ngitip badai tang uji sukres ubalayap nang banta jong hi badai dakas nam ka jong u hi bula thiet yangi. Tynrai hang ne pat U Paul thok ba U Mynsiem bakhon ula thiet yangi dakas nam ka jong u. Kabamut ba U Paul habu thok ne U Mynsiem bakhon U kudo ba U de uji sukres. Kumbo la kudo ha kitu ki benta ki basya khamat ki banginai keren mentan. Syusyuru ngitip badantang we U balak ban pynmih yangi. Amdan menu-menu pat balak ban pynmih yangi. Ba U Blei hi ulah pak tang do khun jong u bon long unang pynmih jong ka pathai. Tu kum ta U Paul ar koren nong balai dekat ban riu. Wong kum ne. U bala pynbeit yangi ban long ki nong yalap ka jutang bathamai. Ki jong kadak hynrei ki jong U Mynsiem. Namar kata kadak ka penyap hynrei U tahu Mynsiem. U pynmih kan. Pikin maun em ne ngilak pulih hang tu ar koren nong kaba kal ningkong koren kan nong ba khatsan khot ba sausan ka ong U tahu adam U bakhado ulong U Mynsiem ka Mynsiem ba pynmih. Ti hang ni rungi i ba ka ong. Namar kata kadak ka penyap hynrei U tahu Mynsiem U pynmih. Ngisong tu hang ni ba U apostol Paul U kren shaphang uji sukresi shaphang tahu adam U bakhado hi bolong U tahu Mynsiem U pynmih kan. Tekum ta habang ikran shaphang ki sok jong Mynsiem bakhoi ikran shaphang ki jinglong ki jong uji sukres bar uji su hi ulang uta U Mynsiem bakhoi. Bar ka Bible ru ngikan mau ba ka ong hingi bangi di banyat ha U Mynsiem kat kum U Mynsiem. Tekum ta habang itep uji sukres ude U Mynsiem bakhoi nginyat lang bar uji sukres bolong U Mynsiem. Ar koren kalnong ka pesan dekat bakhan riu ru ka ong kum ne. Kum ta te naduk menta ngim nyau yanu ru kat bakum kado toy ladangi laju nyau ya U Khrist kat bakum kado hynrei menta ngim nyau syu kamut iu kan ka U Paul ukran hani ba Hato ngila wat langi laju tip yu Jesus Khrist hakado hynrei menta ngim nyau syu yu ha hakum kado namar U Khrist hi umdan syu pat ngi kum U Blei hakamat hakado hynrei U Khrist udan bat ngi ha U Mynsiem. Pindah pulih ningkong koren kalnong basan dekat kaba kalai kala ngambak lah pensyam hatu Bu Paul tho siginong koren uang ba wala da ngamla bandan dengkat lembat pi hakamet kamut hakado hene ngadon dem dengkat bat pi haka Mynsiem kamut hakajimut jembat khat ukon mau yaki Uei duai na mata jongki uit yaki ukon mau yaki berbor kum taru uji sukres wala dan chu bat ngi hakado hene udon dem dengkat bat ngi dau Mynsiem jong bat uji sukres ulah kular hang tu hapo Matius kalnong kaba arupra kadekot kaba arpo uang bat ngan dalam dengkat bat pi syaduk bakut ke pertai kumno Khrist undan dengkat bat ngi syaduk ke bakut ke pertai hande udan dengkat bat ngi ha U Mynsiem. Tekum taken ada pila pediang ba pila ngai ba pila song tho ba Jesus Khrist ulang tahi kan U Mynsiem bakhon tekan long ka basuk bahaya piru ba pin song tho ya ka eka ba Khrist ulah kren lupa ha Yohanes kalong ka bakhatsan kadekot ka basawat ka basan ka bandriu ba nyau tatar ba mau kan ulang tau ding so wan bat mangingilong katak tanat bat datang ada ngiyai ne ha U Khrist kan ba kita kisok lani kita ki jinglong ki jong Jesus Khrist kin mi pau ha ka jingim jong hilani kin manifest ha ka jingim ka jongi bat datang ada pila pediang ba Jesus Khrist ulang uta U Mynsiem U ba pynmih kumba ka Bible kala kren ba pinsa song tho ba pinsa song tho shisharu ya ka jingmut jong kata ka jingkhapat ka Jesus Khrist ukran ha Nicodemus bat ya kani phila ban syam ha Yohanes nong balai dekat ka balai bu Jesu uang U Jesu ulah ya tho ba ulah ong ha U kamut ha Nicodemus shisha nga ong ha me lemda khapat ya U Blei la ban yo I ya ka hima U Blei lemda khapat nang ta ka dekat ka basan uang kum ne U Jesu ulah ya tho shisha nga ong ha me lemda kha ya U Blei na ka bat na U Mynsiem la ban lech hapo ka hima U Blei. Tikum ta ngisong tho haba U Blei da ula U yo ban lech ban rong ka hima jong Blei dei tang kan ni kan kabala da yu la kha pat na ka pat U Mynsiem haba ong na ka kamut ka hoi ka ka ieng ka jingkren baptist hynrei kam put tang ka ta
kamde tang balak sulit pengam hapo pat pilami nang tu kamut lakha pat dipine ko kamde kata la tapi pulih ke jingmut jong ke jingpen baptis harum nang bandri u dekat ke balai mat kolosai nang ke ar dekat ke bakat ar pinsyam nang tu ke jingpen baptis ka ieng nam ta ke jingyap ke jingtap ke jingmi pat ke jong Jesus Christ mat ke ieng ru kumjo nak ta ke jingkala bamut ke jingyo map ikipop mat ke jing penyesuk yengi bat U Blei tikum ta ke jing ka ke ieng nam ta ke jingpen baptis mat ke jing penyesuk no ingi U Blei ke jingyo map jong ni yakipop ke jing no yo map no nakipop jong ni barok han bat ka ka ieng ka de ka bagi juban kam ha ka bangin pen khot ke bar khot tikum ta ka ru kapan ya kata ke ba yangi ngila yo sat bat kumjuru ko bade ban khapat na ka pan na U Mynsiem tukum bangilai mne ba U Mynsiem hi ulong U Jesus Christ tukum ta ada de yangi binyo ban rong haki hima jong U Blei de ban khapat yangi bade ban khapat yangi na U Jesus Christ ubalong Adam ubakat do utakan ubadep job ya ka pop ubalong ubahok kan mamangiru minyo patang ya kata ka hok ka jong tukum ta kani kadi ka jingmut balada khapat yangi na U Mynsiem kan nginyo ban rong habaneng ngidi ban kan mau ya kane bahabau Adam ulale pop ja yu ningkong U Blei la thau yu Adam hakadur ka jong baraba hakadur ka jong kamut bah ka jinglong ka jong U Blei kata ka jinglong ka babha ka jinglong ka bahok hynrei hadien bu Adam ulale pop uklam shimla long shu hakadur ka jong U Blei bat hadien bu Adam ulayo iki khon ki kti ka Bible ka yatho ingi bau Adam ki khon ki jong Adam ki along hakadur ka jong kimlong shu hakadur ka jong U Blei tukum ta namar baro ki along hakadur ka jong Adam khnang ban long ki khon ki jong U Blei ngi hab yang ban long hakadur ka jong U Blei tukum no kata kala ban long detang la ga yangi la khapat na uta kan ubalong kadur ka jong U Blei timano uta ubalong hakadur ka jong U Blei pinsyam kolosai Kristi jong Paul skinang kolosai kal nong ka baningkong dekat san ba apostol Paul utho uang bau Jesu kan ulong tang bau kan uta ubalong hakadur ka jong U Blei uang kumne ubalong kadur U Blei ubam layo ubalakha ningkong na ka jing thau baro bat shushu hapo Hebrew ru unong tho uang kumne haba kren shaphang U Jesus Christ uang Hebrew nong bal ningkong dekat ka balai uang ne uba haba ulong ka jing tingshan ka buram jong bat kadur hi ka jinglong tynrai jong bat ubakrshan ya kiei baro de ka ktin ka bor jong haba ula la penlong ka jing pen khoj ya ki pop ula shong ha ka kti kamon jong ubakrau tam shajrong hang ning imde ban sngo kulmari ka ni jing tho khandet re upol ukran shaphang U Jesus Christ bat ukpa jong ubalong U Blei le singala on puli ha kan ni karukom uba haba U Jesu long ka jing tingshan ka buram jong U Blei bat kadur hi ka jinglong tynrai jong U Blei bat ubakrshan ki kiei baro de ka ktien ka bor jong haba ulala penlong ka jing pen khoj ya ki pop ula shong ha ka kti kamon jong ubakrau tam kamut ka jong U Blei shajrong tikum tangi ni kini ki jing tho ni ki khon pau Jesus Christ hi ulong ha kadur ka jong U Blei tikum ta lada U Jesus ulong ha kadur ka jong U Blei balada langi yangi ngide ban long ha kadur ka jong U Blei detang anda la khapat yangi na U Jesus Christ kan bala ban pelong yang pat yangi syakadur ka jong U Blei bangin syam ya kan ni harum nong ka ba prad khot ba ar khna he pol ong kumne namari ki ba U Blei ula itho lupa ula thmu lupa ro ban long ki ba shidur kan bat kadur ka jong khon jong ba unyo long ubala kha ningkong hapdeng ki babon ki para tikum ta kadetang kata kan satang kata ka we kalat kanti ka bangin la biang ban long hakadur ka jong U Blei wala da hadin bu Adam wala pop long shu kadur jong U Blei bat ki khon ki bakhana u baror kimlong shu hakadur ka jong U Blei hynrei menta ngila biang ban long hakadur ka jong U Blei tang la dala kha biang pat ingi nak tau Adam u bakhadu u ba tang ba u hi u balong hakadur ka jong U Blei u balong u khon hi u jong U Blei bat shwaban pankut no ikani ka khubor akwa pankut de ni iwe ijing to khana ibangai bona penyo pe pilatip pilasung thoru shaphang kadai shaphang ka jing kanya jing aingo jong u abel badukan
bangi hang ni don artli kiei. Habangi pet ya kani kadur hang ni pi ba ukan ulara kita ki jingknya jing ai ngo thang jong sha U Blei da kita ki so da kita ki pai ki ba hi ula tre de ka kti ke jong ula tre stom ha ban pynmih ya kani ki so bat nganget mul jet de kita ki bakan sai tam ban ai sha U Blei hynrei pen ban kata ki ba le kalong kabam subha khamat jong Blei namar ba ka ni mut ban pen subha U Blei da ki kam ki jong da kita ki so ki ba mi na kti ke jong hynrei U Blei ko mangitep ula pedang ka jing ai ngo thang ka jong abel namar abel ula ai ngo sha U Blei da tau khon lang brot u bayang farsi ya U Khrist tukum taro nganget bakani kalong ka jing sneng yingi baro ka jing pen mau yingi mangidi men mau bayok ngilong ko balong ukan ubah habak haddo upeniap kala ya abel bat uklam shem la shem ya kata jing so bha bat U Blei hynrei to pang ai mangin long ko abel ubangin let U Blei tang da U Khrist kan ubalong kalenti ka jing pen bat ka jingsha nam ta ka buram jong U Blei nganget U Blei un kat khui pi lamba jong ai ka khubor tat anda habangi kendo biasa sen ka teng U Khrist na pun jong amen Bless you.